Shuwa ba ngin ïasyllok ban ai kane ka jinghikai kaba kyrpang eh, ngin ïa rwai ka jingrwai kaba 167, tang ka dkhot kaba nyngkong bad kaba ar. Ngin ïa rwai da kaba ïeng lang baroh. Bad hadien kane ka jingrwai, ngan sa ai ka jinghikai na ka ktien jong U Blei, kaba long ka jinghikai kaba dei katkum ka ktien jong U Blei. To sngewbha ban ïeng lang baroh, ngin rwai kane ka jingrwai kaba ong, A kumno phi pynitynnad. A kumno phi pynitynnad ïa ki jinghikai kiba khuid. Phi im ne em bad u Kynrad, phi ïaid lynti bulaya. Ka phyrnai ne em ka jingim kaba phi im man ka sngi? Ka phyrnai ne em ka jingim kaba phi im man ka sngi? Phi kynmaw ban pynitynnad ïa ki ktien bakhuid jong U Trai, da ka jingim ba sngewtynnad bad da ka khmat ba phyrnai, da ki ktien ba jemnud ba ïeit, da ki kam bha ba phi leh, da ki ktien ba jemnud ba ïeit, da ki kam bha ba phi leh. Sngewbha ban shong. Ngin ïa phai na ka ktien ka jong U Blei na ka shithi kaba nyngkong Apostol Paul sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 2. Sha ka Balang U Blei kaba ha Korinth, ha kita ba la pynkyntang ha U Khrist Jisu, ïa kiba la khot ban long ki riewkhuid, lem bad kita baroh kiba la khot kyrpad ïa ka kyrteng U Jisu Khrist, uba U Trai jong ngi, ha ki jaka baroh, u jong ki ruh bad u jong ngi de. Baroh kiba rung, kiba don ha ka Balang ka jong U Blei, ki dei ban long kiba la pynkyntang khuid ha U Jisu Khrist, bad ïa kita kiba la khot ban long ki riewkhuid. Kane ka long ka jinglong Khristan kaba shisha, ban long kiba la pynkyntang ha U Khrist Jisu, bad ban long ki riewkhuid ki jong U Blei. Ka shithi sha ki Korinth hi kaba la ong kumba ngi la pule, ka dei ka bynta kaba kongsan shikatdei eh, kaba kren shaphang kiba la pynkyntang, shaphang ka jingpynkhuid na ki jingjakhlia baroh, bad ka jingpyllait na ki kam sniew ki kam thala baroh. Kino kino ki briew kiba la pynlong ïa lade ban ïasoh ha ka kynhun ba la khot ka Balang ka jong U Blei, dei ban long kiba la pynkyntang kiba la pynkyrpang na ka pyrthei kin don ha kata ka balang ka jong U Blei. Kumba ngi la pule ïa ka shithi kaba u thoh sha ki nong Korinth, u Apostol Paul u don ka jingkitkhlieh kaba khraw ïa ka balang ha Korinth. Namar ki briew kiba don ha Korinth ki don ki briew ha ka jingïaim khleh, kiba ïeit ïa ka jinglong pyrthei kiba kynja doh, bad ki don kiba kynja mynsiem, kiba ïabeh sha ka jinglong mynsiem. Kumta u la ai ki kane ka shithi kaba kyrpang ban thoh sha ki nong Korinth ba kin tip bad ba kin sngewthuh kumno ban long kiba la pynkyntang, kiba la pynkyrpang ban long ki riewkhuid ki jong u. Ha kane ka dkhot kaba ngi pule, don katto katne tylli ki mat kaba ngin ïoh ban ïakren ha kane ka por, kum nga la ong, kum ka jinghikai. Kaba nyngkong, kiba kumno kita kiba la pynkyntang ha U Khrist Jisu. Phi lah ban buh ïa kane ka jingkylli ban ong, Pastor, kiba kumno kita kiba la pynkyntang ha U Khrist Jisu? Ïa ka lynti sha ka jingpynkyntang, ym ki briew ba buh nongrim, ym ki briew ba buh ïa ka aiñ, ne ki longkmie ki longkpa jong ka balang. Ym bit hi ruh ban kam trai ïa kata ka lynti jong ka jinghikai. Dei tang U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist, uba la ïap halor ka diengphna bad uba la ïap na ka bynta ka pyrthei hi baroh kawei. Dei ma u uba la buh ïa kane ka nongrim lane ka lynti ban long kiba la pynkyntang. Haba la sdang ïa ka kam ka jong u ha ka pyrthei, ban leit kylleng kylleng ban ïalap ïa ka gospel, kaba long ka khubor babha sha ki bynriew baroh, u la sdang da kaba ïalap ïa ka gospel ka jong u. Bad nga ngeit phi tip ïa ka khubor ka gospel jong U Jisu Khrist, kaba u la sdang nyngkong eh ban ïalap. Namar dei ma u ba sdang nyngkong eh ban ïalap ïa ka gospel katkum ki jinghikai jong u kiba U Kpa na bymjukut u la pyrsad mynsiem ha u. Ka shithi, ka gospel sha u Markos, ka gospel u Markos, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 15, ka dkhot bad ka ktien kaba U Jisu u ïalap nyngkong eh ha ka por kaba u mih ban ïalap ïa ka gospel. Kane ka dkhot ka ong kumne, U Jisu u la ïalap bad u la ong, to phin kylla kaba mut bad to ngeit ïa ka gospel. Kane ka long ka khubor kaba nyngkong eh ba U Jisu u la ïalap ïa ka gospel ha ka pyrthei baroh. Ka jingwan jong ka gospel ha kane ka ri ba ïeit jong ngi ka long kumba wan u angel U Trai ha ki nongap langbrot ba sah shalom. Ki nongap langbrot kim ju poi pyrkhat ban wan kum kane ka khubor babha halor ki lum ha ki jaka ba ki ap langbrot. La ïathuh ka gospel u Lukas, 2 lynnong, ka dkhot kaba 9 haduh kaba 11. Ka ïathuh kumne, ha khmih ruh u angel U Trai u la wan shisyndon ha ki. Bad ka burom U Trai ka la tyngshaiñ baroh sawdong ïa ki, te ki la sheptieng shikatdei eh. Namar uta u angel u la ong ha ki, wat sheptieng, naba ha khmih nga wallam ha phi ïa ka khubor babha, ka jingkmen bakhraw ban long ha ki briew baroh. Naba ha kane ka sngi la kha ïa phi ha ka shnong u Dabid u Nongpynim, uba long U Khrist uba U Trai. Kane ka dkhot barabor ngi pule ka ha ka por Christmas. Bun ki khynnah kiba lah lyndet ïa kane ka dkhot namar barabor ha ka Christmas ngi ju pule ïa kane ka dkhot. Kane ka gospel ka la wan ha kane ka ri ba ïeit jong ngi ba ngin tip, ba ngin ïohsngew bad ba ngin ïoh pdiang ïa kane keiñ. Kata ka khubor babha ba la wanrah ïa ka jingshai kaba tyngshaiñ ba ngin ïohi bad sngewthuh ba ngi don ha ka ri ka jingdum ha ka pop mynshuwa, kaba ngi dei ban mih ban ïaid ha ka lynti ka hok bad ka jingshisha, kaba long U Jisu Khrist, uba da lade u la ong, nga uba long ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim de. Ïoannis 14:6. Ngim lah khlem da ai ka jingsngewnguh kaba khraw eh ïa ki missionary na ri Wales kiba la wan ban bet nyngkong ïa u symbai ka gospel ha ka ri Khasi bad Jaiñtia jong ngi, kaba la sah ha ka jingdum, ha ka kñia, ha ka khriam, ha ka jingbym tip ïa U Blei uba shisha, ha ka jingbym tip ïa U Jisu Khrist u nongpynim jong ka pyrthei. Da ka jingwan jong ki sha kane ka ri ba ïeit jong ngi, la pynkylla khongpong ïa ka jinglong jingim ka ri Khasi bad Jaiñtia jong ngi, bad ka niam kñia baroh ka la sdang ban duh noh, wat la mynta haduh mynta ka dang don hi. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei ïa kata ka jingtrei shitom ki missionary ba ïeit jong ngi, kiba la wanrah ïa ka gospel ban ai ka jingshai ha ka pyrthei baroh. Ka bynta kaba ar, ka jingkylla kaba mut. Phi la ïohsngew ba la ong ba U Jisu u la ïalap nyngkong ïa kane ka khubor. Bad ki bud ki synran, bad ki bud ki riewblei haduh mynta ban ïai kren ïa ka jingkylla kaba mut. Ki nongïalap, ki pastor, ki missionary lada kim kren ïa ka jingkylla kaba mut, ka jingïalap gospel kam long kaba ïa biang dor. Khlem kylla kaba mut, ym lah ban rung sha kata ka pyrthei ban long ki briew kiba la pynkyrpang, kiba la kyntang ban long ki riewkhuid. Naba ka jingkylla kaba mut ka dei ka kam kaba khraw eh ha khmat jong U Blei. Namar ka dei ka lynti kaba lah shisha wat ban pynsangeh ïa ka jingbitar kaba sngewtriem jong U Blei, ban ym pynjot shuh lada wat lada u la byrngem ban buh sngi ban pynjot. Hynrei haba ki kylla kaba mut, ka kti kaba la byrngem ka sangeh noh ban pynjot ïa kita. Nga ngeit phi kynmaw ha ka por jong u Jonah, ka nongbah Nineveh la pynbna da u nongïalap. Ka nongbah Nineveh ar sngi lynti ban ïaid da ka kjat na bakut sha bakut. Lada ngi ïaid kjat nangne sha shnong jong ngi sha jan Dawki poi shi sngi. Ka nongbah Nineveh ar sngi lynti u nongïalap u ïaid bad sngi bad miet ban ong, to kylla kaba mut, naba U Blei un sa pynjot ïa kane ka nongbah sa 40 sngi. Naba la ïohi ïa ka jinglong ka nongbah kaba la jot haduh katta katta. Ka long kha long man kaba ym lah shuh ban batai ka jingjot bad ka jingpra. Ka jingpait ki longïing longsem, ka jingklim bad ka jingawria ka la synshar ïa ka nongbah Nineveh. U Blei la buh sngi, 40 sngi ban pynjot noh ïa ka shisyndon. U Jonah u la ïalap ïa ka gospel. Sa tang lada phi kylla kaba mut, yn sangeh ka jingpynjot U Blei ïa ka nongbah. Long ka jingkyndit naduh u syiem haduh u mraw. Ki la kylla kaba mut. Ki la phong ki jaiñ byrni jot. Ki la dem bad ki la duwai. Ki la pan map ha U Blei. Ong ka ktien ka jong U Blei. Te U Blei u la ïohi ba ki la phai noh na ka jingsniew. U Blei u la kylla kaba mut na ka jingsniew kaba u la ong ba un leh ïa ka nongbah Nineveh. U Blei ruh u kylla kaba mut. U kylla kaba mut, kaba mut. U kylla na kaei kaba u la buh sngi ban pynjot. Hynrei namar ba ki kylla kaba mut, u sangeh ban pynjot. Haduh mynta kane ka khubor ka long ïa ngi ruh. Lada don kiba ïaid na ka lynti jong ka pop kaba U Blei um sngewbha, lada phim kylla kaba mut, ka jingjot kan wan ha kano kano ka sngi kaba U Blei u la buh ban pynjot. Ka balang ka dei ban ïai ïeng ha kane ka nongrim, ka nongrim bah, ban hikai ïa kaba la hikai da U Trai Jisu, ban ïalap bor bah ïa kane ka jingkylla kaba mut. Khnang ba ki briew kin sngewthuh ba dei tang kane ka lynti kaban lam sha ka burom, kumba ong u nongrwai. Don khyndiat ki point ha ka jingïadei bad ka jingkylla kaba mut. Kaba nyngkong, da kaba sngewthuh ba ngi long ki nongpop. Kata ka dei kawei na ki mat ha ka jingïadei bad ka jingkylla kaba mut. U briew ka briew kiba sngewthuh ba ki long ki nongpop, haba ki kylla kaba mut, U Blei u pyllait ïa ki na ka jingjynjar. Ha ka kitab Nongbishar, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 10 haduh kaba 16, lada phi pule ïa kito ki dkhot, ngan pule tang kawei ka dkhot kaba ong kumne: Ki khun Israel kiba lynñiar ha U Trai ki la ong, ngi la leh pop ïa me, ngi la lyndet ïa me A Blei, ngi la shakri ïa ki Baal, bad ngi la bret noh ïa ki blei khyllah hapdeng jong ki. Bad ki la shakri ïa U Trai. Te ka mynsiem jong u ka la sngewsih namar ka jingjynjar kaba u la thmu ïa ki Israel. U Blei u sngewsih namar u la dep thmu ban pynjynjar ïa ki. Hynrei ynda haba u la ïohi ba ki bret noh ïa ki blei thaw, ki bret noh ïa ki blei Baal, kumta u pyllait ïa ki na ka jingjynjar. Kaba ar, ka jingkylla kaba mut da kaba pynrit bad duwai ha U Blei. Ka jingpynrit bad ka jingduwai ha U Blei. Uwei na ki briew ki jong U Blei hyndai, uba la long u riewkhraw ha ka Baibl, uba kyrteng u Manasseh. Une u briew u la leh pop, u la leh bymsuidñiew. Bad U Trai u la sngewsih ïa u, bad u la ai ka jingmaham. U Blei um ju pynjot khlem ai ka jingmaham. U la ong ïa u Manasseh, u Manasseh bad ki briew jong u ki la leh bymsuidñiew, bad U Trai u la pynshitom ïa ki, don kiba la dep shah pynshitom. Hynrei ynda haba ki la pynrit, ki la duwai, ki la kyrpad ba un map ïa ki, U Blei u la sngew ïa ka jingduwai jong ki bad um shym pynjynjar shuh ïa ki. Kaba lai, ka jingkylla kaba mut da ka jingsngewsih bad riewblei. Ka jingsngewsih bad riewblei. Kane ka jingsngewsih bad riewblei kaba ktah ïa ka dohnud ki briew ban sngewthuh ïa ka lait ka let, ban sngewthuh ïa ka tam ka duna. Kata ka dei ka jingsngewsih bad riewblei. Long sngewsih haduh ban kylla kaba mut. Ym dei shi sngewsih malu mala. Sngewsih haduh ban da kylla kaba mut, haduh ban da leit phla ïa ki pop. Ngi dang ïakren mynne ha ka klas ba u briew uba kylla kaba mut na ka pop, um dei tang ban shu duwai ha U Blei, map ïa ki pop jong nga man ba duwai. Hynrei ïa ka jingleh bakla um shym pan map na kiba dei ban pan map. Kaba kum kata ka jingduwai U Blei un ym map. Ka jingmap kaba U Blei u pdiang ha kita kiba sngewsih bad riewblei ka long sngewsih ïa kaba la leh, pan map na U Blei ka jingduwai, leit phla ha kita kiba la leh bym dei. To ngan ïathuh ïa phi kawei ka jingjia. Uwei u rangbah hamar ka por ba u sdang samla, u trei ka kam khaïi. Trei ka kam khaïi. U la leit ha Ïewduh. La ïohi ïa u ba u long u nongkhaïi uba wan barabor. Kawei na ki nongthied jhur, ki nongdie jhur ka longkmie. Shi polo uta u jhur jong ka u dap ha polo ban die ha ïew. Khlem artatien la da kheiñ ïa ka dor u jhur u motor, katno shi kilo mynta? Shi pawa ym dei 40 lane 50. Shi kilo katno? Shi polo kaba la kynton ba la shu tap. Bad haba plie ka jingibang uta u motor uba bha. Uta u nongkhaïi u ong, kong, katno une u polo jong phi, katno une u motor shi polo? Ka ong, kata. To u ong, ngan shim noh, nai pan dor ngan shim noh. U la khot ïa ki nongkit ki daju. Sngewbha kit une u jhur, nga la thied na ka kong. Nda la dep kit u daju. Hamar kata ka por u ïeng u ong, kong, ap jang jang, ngan ïalam ïa u daju ha ka jaka ka kali tang hangto ha jan Motphran hangto, namar ka dei ha Ïewduh. Phi shong hangne wan leit shano shano mo, kumne kumne ngan wan ai ka pisa, ong to. Ba ju long kumta hi te ki nongkhaïi. Nang kit u dai nang wan ai pisa hadien. Uta u nongkhaïi. Nangta naba mih khlem wan phai shuh. Kata ka kong ap shiteng kynta ruh um wan, shi kynta ruh um wan, ar kynta ruh um wan. Slang kata ka jingap. Haduh ban da lut ka sngi khlem wan shuh uta u nongkhaïi. Uta u nongkhaïi u la roi ka spah ka phew. Man ki jaka u leh buit, u leh sian ban tuh na ki briew, ban ïoh die ïa ka mar ka pisa ka leit sha u. Ha kawei ka sngi U Blei u la lynshop ïa u da ka duk da ka kyrduh, bad u la sdang ban roi kata ka khaïi, u la pahuh. Hynrei sdang ka jingsympat jong U Blei, ym da ka jingsympat kaba jur. U Blei u sympat da ka jingnang rit, nang rit ka kamai kajih, kat shaba die ba thied ruh ym long kam, kat ba leh ruh ym long kam, suki suki u nang rit, nang rit. Poi haduh bym ïoh jah shuh ban bam. Haduh kata ka jinglong u la poi. Ki juti kiba u ju phong da kiba bha, u la phong da kiba jot. Ki sopti la bun kaba syrdep. Haduh ba la ki briew ki la lyngngoh, balei une u briew kato ka khraw ka kamai kajih, mynta u long kumne. U la ngam ha kiei kiei kiba bun jait jong ka pyrthei. Poi ka por bym don ei ei shuh ban bam. Ha kawei ka sngi u leit mih sha Kualapati, leit ïakynduh ïa i Bah Joy. Ong ba leit kum u nongkhrong ban ïakynduh ïa i Bah Joy. Ïong, nga la ïohsngew ïa ka jingïalap jong phi ba donkam ban kylla kaba mut ban thaw thymmai ïa ka jingim. I Bah Joy la hikai kumno ban kylla kaba mut naduh ka dohnud ban pynrung ïa ka mynsiem jingsngewsih ba riewblei naduh ka dohnud. Kumta u la kylla kaba mut ban dem ki kjat jong u shakri jong U Trai Bah Joy, u la duwai ïa i. Ynda ïeng nangta i Bah Joy ong kumne. Khie leit, U Blei u la map ïa phi. Tang ba sa kynmaw, hangno phi leh bym dei, ïano phi leh bym dei, hangno phi tuh, hangno phi thim, kat kaba phi kynmaw, leit pan map bad siew. To, da u mih nangta, da u leit sha jaka sah. U pyrkhat shimit shimit. Ani kita ki jingtuh kylleng kylleng, kumno kein ba leit phla, kumno kein nangno ban siew. Da ka jingshlur u ai bor U Blei ïa u ban ong, la ka jia katba jia, lada ki pynïap ki briew ïa nga ruh, ngan shah. Tang ba ngan ïoh ban phla kumba i Bah Joy la ong. U sdang na Ïewduh na ka nongdie jhur. Da u la leit wad hangta u ithuh ïa ka khmat namar da ba la long rangbah wat 10, 15 snem ruh ithuh ïa ka khmat. Ka nongdihjhur ha Ïewduh ka bym ju kynriah shisien ba la ïoh ïa kato ka jaka ka la long kumba dakhol ban ym kynriah haduh ban da tymmen bym lah shuh ban leit ïew. U leit wad ïa ka, u ïakynduh ïa ka. Kong, u ong, nga wan ban ïakynduh bad phi. 15, 20 snem mynshuwa phi kynmaw ne em u jhur jong phi shi Polo la kit u dai shu kit ei. Itai kong i ong nga kynmaw u don shisha u briew ba leh kumta. Tang ba ngam ithuh shuh ïa u mynta bad ngam tip u don shano. Dei ma nga kong. Dei ma nga. Nga wan khnang ha phi, nga la ïoh ka jingpynkylla kaba mut, nga la ïoh ka jingkylla kaba mut naduh ka dohnud, nga la sngewsih ïa ka pop nga la leh na ka bynta jong phi. Sngewbha ban map ïa nga. Katno u jhur lada phi kynmaw, katno u jhur ha kato ka por. Nga la klet katno kumto shi Polo. Nga kit baroh shi Polo. Ni ka ong ba ym pat ju don briew ha Ïewduh kiba ngan ïashem kum ma phi. Bad da ki 15, 20 snem phi la jah, phi wan ban pan map. Kaei kaba pynlong ïa phi kumne? U ïathuh u phla ba u la long Khristan ba shisha bad baroh ki pop kiba nga la leh hangne ha Ïewduh, u ong, ngan leit phla ïa ki briew baroh. Sngewbha ong katno u jhur. Ka ong, itai kong i ong ïa i, ba wat la phi la leh kumta ïa nga, U Blei u kyrkhu ïa nga. Ngam ju duh, ngam man bha. Ka rep ka riang jong nga nga ïohi kumba ka nang bha haba u nongtuh u la kit tuh ïa u jhur jong nga. To ba nga la map ei ïa phi, ym donkam ban siew. Ki riewblei ba shisha haba wan pan map ki briew da ki hajar phew hajar, ki map ei namar ki sngewthuh ba dei ka jingtrei ba phylla jong U Blei. U la ïoh ka jingmap ei na itai kong, na ka jingsngewsih ba riewblei kaba i kylla kaba mut, i poi sha kata ka jingkylla kaba mut kaba shisha. Bad ka jingduwai jong u briew jong U Blei ïa i ka la pynlong ïa u ban long u nongtrei ha ka kam ka jong U Blei. Ha kawei ka por U Blei u la khot ïa u sha ka kam jong u. Bad u la phla lut ïa ki pop baroh, tang kawei ngan ïathuh khnang phin sa kynmaw shuwa ba ngan shong, la lai duna mynta. Ha kawei ka por u leit ban tuh ïa u masi dap ha Mawlai. Ynda ba u la leit ban tuh ïa uta u masi dap ha Mawlai, u beh ïa uta u masi ryngkat bad ki nongbylla jong u ban beh shipor ha ki por shiteng synñia. Ba dang thiah ki trai ïing kata ka sem masi ha syndah ïing, ki plie kim ïohsngew ïa kata ka rukom plie jong ki. La beh ïa uwei u masi rangbah. Ïalam sharud nong Mawlai, sa ot doh ïa u. Ot ïa ka doh jong u, lashai mynstep sa leit ïakynduh ïa kito ki nongthied doh ba kin kit ïa ka doh masi sha Mawlai. Pyrkhat ïa thied doh masi teng teng da ka masi ba la tuh mano re mano. To ka shong ïa tuh nongtuh mo, ngi nongthied thied la ka thied bam ka doh masi kaba sngem. Blei u la trei ïa u ha kata ka por, u kylla kaba mut. U la kynmaw thik thik ïa kata ka ïing kaba u tuh masi. U kynmaw thik thik ïa ka dor ba u la ïoh na u masi dap. U leit wad ïa kata ka ïing ha kawei ka step. Dang step u la tied ïing. Haba plie ïing, ki la ïohi are u riew rangbah ba iphuh ba iphieng, ba bha met ba bha dur, ba kren ïing kaba ikhlaiñ. Ani wan poi ha ïing jong ngi dang step. Rung rung bah rung shong. Da u la shong hangta. La wan ki bahaïing hasem, wei arngut, dang step mo, dang bun kam, wan shong tang wei arngut ka la biang. Hangta u ong, Bah kong, nga wan ban ïakynduh ïa phi. Nga long u riewsniew uba shyrkhei tam. U nongtuh uba la shyrkhei tam ha sor Shillong. Phi kynmaw ne em ba jah u masi dap ba sngaid bad ba heh na sem jong phi myn ki snem kiba la leit noh? O, ngi kynmaw bah. U ong, to masi jong phi uba jah, dei ma nga ba wan tuh. Phak u phla kumba long. Por shiteng synñia nga beh ïa une u masi jong phi sha rud nong. Nga phah ot doh ïa u bad la die sha ïa u duh. La bam paidbah da ka masi tuh. Kong bah, sngewbha map ïa nga naduh ka dohnud. Nga wan ban phla phi ïa kane ka pop. Map ïa nga. Katno ka dor uto u masi ha kato ka por? Ong da ka dor kaba mynta, nai ong da ka dor kaba mynshuwa ruh long hi. Katba nga lah ngan siew ïa ka dor u masi jong phi. Ko bah, ani, ym pat ju shem briew kum ma phi. Da ki phew snem ban tuh ban wan phla. Ka dei ka jingkylla kaba mut jong phi kaba ngim lah ban mutdur. Kumno phi long kumta, phi lah ban leh ïa kata? U ïathuh u ong, nga la wan phla ha ki nongdie jhur, nga la wan phla ha kito kine kiba nga ju khaïi ding. Mynta ha phi nga wan ban pan map. Ong ïa ka dor u masi. Bah, map ïa nga, ong ka dor u masi, ngan siew. Ki ruh hangta ki ong, ko Bah Kynrad, kat kane ka jingkylla kaba mut phi ïoh, ngin leh aïu kata ka dor uta u masi? Shong dor kane ka jingphla jong phi kaba la ktah ïa ngi ruh ban pyrkhat. Ki briew kiba don ka jingbakla kumjuh kin pyrkhat ïa lade ruh pleng kata ka jingtrei jong U Blei. Kumne keiñ ka jingkylla kaba mut kaba shisha. Namar ki dei ki Khristan. Ki ong ïa u bah, ngi la map ei ïa phi ïa kane ka jingleh jong phi, to U Trai u la map ïa phi, phi la pan map. Namar u la sdang ban long kum u nongïalap. U duwai kylla ïa ka ïing ka sem jong ki ba U Blei un kyrkhu ïa ki. Kata ka dei ka jingkylla kaba mut kaba shisha. U Paul u shakri jong U Blei, haba u ong, kiba kumno kin long kiba la pynkyntang ha U Khrist Jisu ban long ki riewkhuid. Ban long ki riewkhuid dei kita keiñ ba sngewthuh ïa ka dor jong ka jinglong Khristan ba shisha. Ym dei ban shu long Khristan malu mala bad ki pop thaw mut thaw mat ban thoh bria thoh dak malu mala. Ym dei ban long kumta. Lada ngi long Khristan bad ka jingthoh dak thoh bria bad ki pop harie harie, kynmaw, lada ngim ïoh ban long ki riewkhuid ba la pynkyntang, wat khmih lynti ïa ka bneng bad ïa ka bymjukut. Para bangeit ha U Trai Jisu, kata ka dei ka jinghikai ka ktien ka jong U Blei. Namar ka por, ngan ïehnoh ïa kine ki bynta kiba dang sah, ngan pynkut tang katne. Ki briew kiban long kiba la pynkyntang, ba la pynkyrpang ban long ki riewkhuid kumba ong Apostol Paul, ki dei kiba la ïaid na kane ka lynti ban long ki Khristan kiba shisha. A kumno phi pynitynnad ïa kata ka jinghikai kaba khuid? Phi im ne em bad la U Kynrad? Phi ïaid lynti kumba u la ïaid? U Jisu u la hikai ïa kane ka lynti ba ngi dei ban ïaid. To ngin pynitynnad ïa ki dur ki dar jong ka ryndiang ka jinglong Khristan jong ngi sha kata ka jingim kaba la pynkyntang lut ban long ki riewkhuid ha khmat jong U Blei. To U Trai un kyrkhu ïa ngi lyngba kane ka jingïasyllok. Ai ba ka ktien jong U Blei, u symbai ka ktien jong U Blei, un shong sah ha ka dohnud jong ngi baroh. To ngin rwai kine ki artylli ki dkhot hashwa ba ngin shong. 167, dkhot ba 3 bad ba 4. Phi im ne em ban pynsngewit ïa ka dur bakhuid U Jisu? Da jingkhlaiñ bad jingngeit jong u ha ki kular khuid jong u, phi pynshisha ne em para ïa ki ktien bakhuid jong U Trai? Phi pynshisha ne em para ïa ki ktien bakhuid jong U Trai? Lada phi im pynitynnad, ka mynsiem jong phi kan phyrnai da ki jingdeng ba itynnad kiba phi la ïoh na U Trai. Jingshai na bneng kan tuid ha phi, shi lynter ka lynti jong phi. Jingshai na bneng kan tuid ha phi, shi lynter ka lynti jong phi. To U Blei un kyrkhu ïa ngi lang baroh bad ïa phi ki para bangeit baroh kiba don ki shkor ban sngew. To sngew kaei kaba U Mynsiem jong U Blei u pynkynmaw ïa ngi. Amen.